Ka Joint Action Committee jong ki brio ki badani ki jingduna ha ki dekat mat lani ka Federation of Persons with Disabilities hapo ka jingyalam uba Starwin Kharjana ha ka arpu pratri u jeliu arja arpu saw kala let banya kendo yo menteri rangba ka jela u Conrad ki sangma ban pen ngau halor ki kattu katni ki mat jingdawa ki banyarap ki brio ki badan ka jingduna ha ka dekat mat Habakran sikilat patai kubor na kaliang presiden uba Starwin Kharjana ulaong. Baka sorkar kadai ban kentiu no ika unemployment allowance na kabenta ki brio ki badon jingduna hi department ki bala pendap ika kelas 10 na ka khatsan spa tingka shibanai sya ka lai hajar tingka shibanai. Nolor kata ulaong ru baki don bun ngot ki brio ki badon jingduna ki department ki ba apply thamai ka chief minister social assistant lani ka pension by bam haduk menta ki 4 yo jingarap bat kumta ula kerpat ika sorkar baka dai ban pelat no ika pisa ka baki dai ban yo ulaong ru baka federation kalapen ngau ru halor ki we ki mat ki bakongsan ya ka ba na kalyang menteri rangba ula ai jingmut yaki bakin let yakran bat ki tenat badai pej halor kini kajiwan yang kedua jongi menteri rangba juga jala mentak sini kalau halor kini kimat saut di kimat ki bangala bu kimat jo yarap dan mentak kaji jongi diberi kepada juruan rat apa kejala metlaya kita kalau kebeningkong ba untuk kiu no ya kan ya unemployment alawan kabaki juai ka sarkar ya ki beri ki blapas ya ka kelas 10 seneng hadu mentaki ai khasan spa tengka sibnai bat ni kerpat ba dei ben kiu no sakalai hajal tengka sibnai tikabar talong ba ni kerpat tu ya chief minister ba hakbedi ba kan ka chief minister social assistant kabadi ka pension bai bam ka baju nyok spa fan pau sibnai na ki office jo ki CDPO ba per hapo ka jalami galaya but nadu ka chitarik nadu ka January hajar apply ki ba apply thamai ki claim sanction shoot kai te hadu mentah te ki barim te ki yo bet kumto meju yo handrai ki ba apply thamai la te ki pa ngut te ki hajar ngut bro koi makalaya kim kam claim sanction te nakaliang jongi ngi kerpat yo chief minister ba udi ban sanction no ye kini ki new beneficiaries ki belong ki nong apply ki ba thamai ba kiru kin yo ya ka bai ba namar hadu manta ki bri ki bang hapo ya ka kelas 10 nei ki shu aptang na kane ka bai bam man yo na sarkar karlong ru ka jingkershan na ka manta ka jongki ya ka yekasem ka jingdon kam ha ka pang sistem ru unju te kawai patte kamat kalong ba ni dawa ya ka sarkar ni pentka ru chief minister ba kidon kin katto kat nengut ki bri ki bra judra ka net ki batri masterul ha ki department ba fer jo ka sarkar megalaya te nakaliang jonga Federation of Persons with Disabilities ni ban kerpat biang yung chief minister ban penkan mau biang bau di ban penskam no yaki haka no permanent post kadai ban long haka group D te bat kawai pada kamat ka ba ni penskam haka sarkar kalong ba ban thung member way hapo MPSC but way hapo DSC bakin pek ya kajing yo kam yo jam yo kibri kibran kijing duna haki dokat mat namar teng habang ya kendu kum kibri kibran juna tunet habang ya apply ya kini kam long blada ni don member haki ne ki jaka ki agency jo sarkar ban ai kam ai jam ban penilai exam long kapan sukru ya kibri kibran juna tunet ban identify ki post ban ya keren nak minta kajing jo kibri juna bukan met ha kibidai kajing trekam kajing yo kam yo jam kita kidai ki sau kali kimat kiba nilabu ha ka sarkar minta kasni te nakaliang jong menteri rangba ha kibidai bikini ki pon kiba nilapan sngau kabaningkong kabaar bat kabalai te ulai jimut ba ngin ya keren ngin ya keren berki department bakin le yang badon kam namar ba hak bede bakali ka basaw kade long ba wong ba nakliang jong umpla ban ong ei namar kane kade ka bakham te wat la kataru tip ni don jikermen namar kane ki jinawa kade ka bala slam ba te nakliang jong ngiru ni kerpat hiya ka sarkar lada kumno kade ban
penulong kamtam gadai kadui kane gadai kawai na kamat kaba hakmat kaba kibri juna no kamet ki haba kilanang lastat ki don kam man yo jam teleng ba kane ka jing petske ujongi kanlong ka jing mentoy yangi kibri juna no kamet hapo ka jelahi berkawai te hakibiri ba kane ka jing dawa jongi na kaliang jong chief minister manta kasni ru yakine ki ba yakine ki ba ningkong baar yase ke badai ban ka khamtuk yu ban le kren markhat bat ngi ki department ki ba pher te kadai ru ka bang ilapan sngau na du asnem lai snem menchua te namar ba balai mi kwa abi ban ya kendu yo chief minister namar long ladang i wani kendu yu bun sin ke julong ka kam tingi kermen ru ba ka ji yo kendu mentaru kan long ka ba penhun ba penulong ya kene ki jing dawa jongi ki kibri juna du kan Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya